Ki khubor ka Batesi TV la wanrah sha phi da ka Orange Nissan Lumsohphoh near Fire Brigade Shillong. Admissions are open at BDW International School. Enroll now. Naduh ba jia katu ka jingjia, u Lyoh Dum u ba la kah shisha ïa ka jingim jong nga. Bad ngam sngew kwah shuh ban leit shaei shaei ruh. Ka pait ka dohnud. Tang ba sa kawei, nga hap ban bylla ban bsa ïa ka khun. Phi dei ban tip ïa kine kiei kiei baroh. Namar dei sa tang ma phi hi. Ka mut utei u blei jong pha te um ïeit kein ïa pha. Ni nga da bap ïa shisha. Chish, sa ïa ka khun ki briew. Manda dei kumta te balei pha sah khunswet kumne? Bakha, ka lah ban long kaba sngewsih tam ha ka jingim jong phi. Namar ka jingïaishah ka long kaba kthang tam, hynrei u soh jong ka pat u dei uba thiang tam. Pha ïoh aïu ba pha pule kata ka Baibl? Lah long kumba shu ïoh tap eit miaw ei dei. Wat hapdeng ki jingjynjar kiba phi mad, hynrei ka dur khmat jong phi ka i shai bad i kmen beit. Sngap Bakha, sngap, wat ju ïam shuh. Bakha, lada phi phi jaw mat, nga ruh nga sngewsih te. Don bok phi kmie. Ba ka imlang ka sahlang ka pat tip ïa kane. Ju ita shisha na phi nga thrang. Jingit ba shisha na phi nga thrang. Sah noh hangne bad nga kein. Nga kwah ruh phin long ka pyrsa kurim jong nga. Ngam pat lah ban rai kat ïa kata.